khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U MP ka Rajya Sabha u Dr. Wanweiroy Kharlukhi u la kular ban synñiang 10 lak tyngka na ka MP scheme jong u sha ka dorbar shnong Khimusniang kum ka dak ka jingai sngewbha dap 75 snem ka shnong Khimusniang. Haba kren shuh shuh kum u kongsan haba pynkut ïa ka Platinum Jubilee ka dorbar shnong Khimusniang, u la ong ba haba pynkut ïa ka pali jong u kum u MP ha u snem 2025-26, u la pyrshang ban theh ïa ka scheme MP sha Ri Lum Jaintia, khamtam ka shnong Jowai, kaba u la heh la san. Kum ka dak ka jingkyrshan jong phi ïa nga, ngan ai 10 lak tyngka na ka bynta ka community hall jong phi, la ong u Dr. Wanweiroy. U la kren ruh halor u Musniang, da kaba ong ba um dei tang ka history jong ka shnong Khimusniang, hynrei jong ka jaitbynriew bad ka culture, naduh mynshuwa ki briew jong ngi ki tbit ban ot dur ha ki maw ki dieng, bad kane ka kdew ïa ka culture ka jong ngi, la bynrap u Dr. Kharlukhi. U MLA ka Jowai, u Bah Wailadmiki Shylla, haba kren kum u symbud kongsan, u la kular ban shna ïa ka surok sha Urkhla bad surok Syrnot kum ka dak jingai sngewbha Jubilee. Ha kane ka sngi la sam ïa ki tiar sah kynmaw sha ki nongseng ka shnong, bad la pyllait paidbah ruh ïa ka souvenir. La nang pynphuh pynphieng ïa ka jingrakhe Jubilee da ka jingshad jingrwai kaba la shim bynta da ki khun ka shnong, nalor ka program kaba la pynkhreh da ka seng samla. Sniah ïa ki dur ha ki maw, ha ki dieng. Kane ka ïalam ka ïa ka culture ka jong ngi. Nga ju kynmaw bha nang khynnah, ka ju lai lynti na ngi, dang la khian ju ïa ki ma nga, lai lum lai wah, na ngi lai smu phlang, shaduh shatai sha Mynkjai, ju kynmaw bha. Katto katne don hi tang ïung. Wem ju mlien ïa ïung ïong tang ïa ma hai bor hi tai. Itu la ïung bor slem bha. Katne Khimusniang da kylla. Kane to ka jingkylla. Ko wan ha kane ka shnong ka thaw ka jong ki. Ho. Sngewtynnat u ïoh kyrnang chirup phi ha kane ka jingdap 75 snem jinglai lynti jong phi kam ka shnong. Ïoh ka dukhu phi la dong ha dong. Kam ong ma doni le ka Khimusniang ko katne, nto de ka Khimusniang ko 75 snem mynshuwa. Ka Khimusniang ko ku na dong ha dong. Kine dang ïoh ong. Nga ong ïa ki bru. Nga man MP ïa ka Rajya Sabha. To ka jingkyrshan ïong ki paid ïong ka Ri Jaintia. Ka jingkyrshan ïong ki bru ïong ka shnong Jowai. Nga ju kynmaw bha dang mano kam u khynnah skul. Ka mon ha ki jingïakhih, o ki khynroo katne, ki khynnah ym tip ki, ki bei ki pa ki tip ki. Da man ba president JSU, ka mon ba ki jingkyrshan ïong ka shnong Jowai. Wa nga mlien ïa ha por ka jingïakhih mynjur. Da kem ïa nga. Wa da khreh u rah ha ka Meghalaya Preventive Detention Ordinance. Kam mon u mih ka shnong Jowai ki hajar. Wa u ker kaliwer ïa katai ka thanat. Da hap pynlait ïa nga. Ngam ju mlien ïa ite. Neibhah ite ïa. Nga rai ïa ha kane. U kut kam u MP ïong ka Rajya Sabha, 25-26. Kat u ïa u pyndap ïa ka scheme jong nga sha Ri Jaintia, u khamtam shnong Jowai jong nga. Kamte u heh shnong jong phi u to u paralok jong nga, dei chem nga. Kam ka dak ka burom ïa ka shnong jong phi. Kam ka dak ka burom ïa u MLA jong phi, u man uwei na ki nongjied ki nongkyrshan jong nga u man MP ïong ka Rajya Sabha. Kular ha kane ka financial year 25-26, 10 lak u ïa na ka bynta ka community hall jong phi. U pynkut da dei ni na ni ong. Kam rwai ki khynnah. Pan ki jingïalang U Blai chirup phi. E U Blai u em chirup phi kam u rwai. La ïoh nga nga ïoh U Blai nga phi shakri. To Blai u sakhiat. Kam u em lang u chirup ka shnong ka thaw ka phi. Ïoh kynmaw ïoh ïa ïa seng u pa nga dang khian. Hei ïung mane ba khian ïa phi. Katne ka ïung mane ko heh haduh katta katta. E ka jingïaroh u khroo. Ïa kito ki nongseng ki nongdang, ki nongem bynta naduh ki waheh shnong ki warim, ki secretary ki warim, ki member ki warim. Lada ym toh ka jingïakren lang, lada ym toh ka jingdohïap ka yong ki jan ni ym ïoh celebrate ïa uni u Mawmer uba 75 tylli ki snem. Bad da man ka leh ka shnong kawa ku ha baroh ki bynta. Kam da klam u waheh shnong tu da ïoh skhiat i da sakhi. Toh ka shnong Khimusniang toh ka shnong skhiat u da lai shakhmat ha ki bynta ki u pher ki u pher. Lada ong i ha ka roi ka par namo. Kam man mynshuwa nga dang lai mulu mala ïa kata ka souvenir dang ïoh ki snem ïoh rim kamon namadan sdang phi. Ïoh phi ïa ka dorbar hall. Kam man katni ïoh phi ïa ka indoor hall. Bad ki skul ki jingemkam kiwa bun kine kiwa man ki asset yong ka chnong ka thaw. Hynrei ym em kut i dukat ha kita ki asset kiwa man ki tiar ki tar, hynrei ïoh i wat ha ki human resources leh. Da bun na kine ki chnong kiwa man ki doctors, ki engineers, ki officers, ki department kiwa pher kiwa pher kiwa da mih khmat ïa ka district wa ïa ka state ïoh.